Samla George Fairness Maublay Nakashnong Nongramai Kabahap Apo Eastern West Kasur District Dangshan Ulo Shimbata Hakata Tingako Kabalatip Kumka Global Man International Kabalang Hapo Nepal Hakani kita yo Kabalatip George Uday Wayne Prankis Laingot Kisamla Nari India Kabalabi Kamat Yakari Banya Shimbata Hakani Karan San Hakaba Kamba Laifotuli Kiri Lani Laifongot Shimbata Nikiri Nakalang Kapertai George Loyo yakanam second runners up akanam Global Man International pat Loyo pat yakanam kumputa Global Man International Ambassador. Okay, let's welcome our next contestant. Okay, you have a quite charming smile. Thank you so much. I think You're so kind. thank you so much. So, can we have your introduction and your country name, please? So I am George Maublay proudly representing my own country, India. Okay, you seem quite confident to me and very handsome. Okay, are you set for your 30-second challenge? Okay, shall we start, guys? Okay, let's hurry for our 30-second challenge and your timer starts now. Diversity is a fact and inclusion is an act. I believe that the grand winner of Global Man and Women International 2024 is one who have the belief in unity, in diversity and inclusion. As a teacher, I am a living testimony by practicing what I preach. Every day of my life, I teach my children to include everyone, to love everyone. And that is why I'm standing here today. And I believe that this organization stands for unity and diversity and inclusion. And that is why I believe I should be the winner. Thank you. Okay, quite confident. I like your confidence. Thank you so much. Moving towards our next category, that is for our first runner-up. That is Mr. Global International Ambassador 2024. I'd like to call Saqib on the stage to do the award ceremony as well. And it goes to George Maublay from India. India Northeast. Halo kini kajing job baka jing wara nam ko jong una kalyang kashnong nongrimai mata kasi kalap pelong kajing pedang buram yo khun samna jo kashnong yakani kajing pedang buram la pelong hapo yung darbar jo kashnong kabal dalang usoda jo kashnong kiri urang ba kilong kbe ki khun samna ba kumjur ki hab ke bare bakat to kanengot ru kinong kashnong. Look at Fagni George. Usoda jo kashnong nongrimai ba as norang ulapin pao kajing sokumen ba don ki khun samna na kashnong ki wara ya nam ga buram ya kashnong manulong ru bakani kana ka nuksa yi ki wipan khamdam me ya baro kinong kashnong. Samla George Fairness Maublay. Ibala la ban wanra ia kanam ke buram. Ibala yo ya ke jingjok. Hakate ke jing khun ke jong I. Hakani ka Mr. Global International. Kabadang Sudak Longsen hangte hapo Nepal. Naga jingya kendu, bak jingya telefon, ngila sutu. Bakani ka title ke bama I layo. Kandai gawe lagi title ke bak crown.
hagba mairu ilayo ya kawepat ka title ilayo ya kas first runners up haka Mr. Global International Arjar Abusau pat nolor kataru ilayo ya kawepat ka title kum i Mr. Global International Ambassador Arjar Abusau ikini kalau penolong ya ka Snong bakandap da kajing kemen kajing sorong na isnong ibarit kumni kum jongi nilade ka Snong kabala rimha hakabakala jupenmi ru ya ki Rio Star Rio Champang ki Rio Donsap bat kata kala jia hadis pau bat pasnem gi ba mensura re hakani ka sin gi ba mentapat nilayo pat sayu ni we pat usamla jo Snong ubalawan ra ya gini kenam bat burom hapden jongi tidak liang ka jong Snong ni don ban diam semua bahai pi usamla George Fullness mau fairness mau belai bat kadon ru ban penkup burom ya gini ka jingyo nam jingyo burom ka jong pi hagani ka puar ka pementang hakabedei pat kani ka jing job ka jong i ya gini ka Mr. Global International Arjar Abusau Dina kaliang jonga ngam dadan than ka nu ka jing tip sapang jong kani ka title ka ba mai layo ingi sayo ro ka jing kren na ka jing batay na ka ka ba don banle nang ni sakmat lani ka ka ba ilay kendu ha ka ba ila persang ha ki snem di bladap kumbang ila sutu ro ka snem arjar apulai ka ba snem ilayo bandrung syaka Mr. Global India but na India ilayo ban mikmat ringkat bat ki lainut ki wepat ki samla na po South India na Central India but mai in mikmat na ka North East India ka jongi ki kalong si syaka di sarong ya gani om tang bai lalit ban mikmat hagi benai ki bai laja ang tei hapo Nepal jelang nasional ni kami isu ni kami ayo jigte PH bang jongi bat ka kubur ka ba long tenat bat long ba isu yo jigte menen ba ilsawan pai no menta menen kesni bat ni wararu bat ya kadi ka jingjob ko jongi di halor jongi ni gigi ni dap da jing so sarong bat ka jing snow buram ru i ba ilawla ban warra ya kadi ka buram ya ka snong the town ya ki bahi ba sam ya ka kur ka jai ya ki baing batwan baro bangi dap sisa da ka jing snow kemen si ka deye ya kadi ka por na ka Desibun ya isonda jong Snong ya ga jing tiang su ha ga jong pi doi tien su ya ki jong pi de ka ban kong e asong ban ai mo yo glei ya ka jing ban ringkat ka jong bu nado bangadang le hado ka ni ka por ka pementang ki jing yo pediang jonga hakal lakalong pinun ki bentang ka dei ding ba ka sap ko glei ai nga tingai ku leru ya email ipa ki badan ni ka por banga ki bai sendan lang banga hakaba kila penslur daga jing iat ke jongki kila penslur yang ba tur sa prang ha kenu ka liang ka bai dei bat ka jing em ka jonga ni ka sa tingai mu ru ya ki bahiyeng ki basam ki ba julong ki nong pen i ki nong lam nenti yang ha ka jing ya ti ka jonga ni ha kan ka pertehe ke jongi ya ka bangalala pan poi hadu ni kuat mentang ngai ku bleiru ya ka sunam na martei na sunam bang sedang manle ik gambaro dei na sunam ko penslor yang ngasngo sarang man ong bangale na sunam nong rumai ke sunam nong rumai ke bala rem bahang ke basibun kitep ya ka nam jongka pat ba nang ni sekmat ru da ka jingwan ra ya ka ni ka nam napo kari Nepal ngasmo ba ngaru ngan nong uwe na kita ban wan ra nam ke sunam ke jongi ke nong nong na tiga sunam ngasmo ban ai uwe ke sunam na do bangadang red kadang don lai snap kadai na sunam ka jing ya ai man sim na sunam bangala ban yeng ki ren san ba pher bangala ban tei ya kata ka jing slur hanga nang bangala ban poi ru ni puat pementa
kadang kejing ong jong susu tham ding baka poetry ke jong u ke baong baro ubriu basta manu bala bandan lada klem taple kalat kumnun lad ban kren. And that is why I would also like to extend my sincere gratitude to the National Director, Mr. Ramborlang Mauplang, who is with us today, and also the Global Model India, the founder, Mr. Amar Shamu, for this great opportunity for which without them, I wouldn't be here today. And so when I know Ruikini ki arangat, ki ratba i Mr. Ramborlang Lingdo Mauplang, but i Mr. Amar Shamu. I Ramborlang Lingdo Mauplang i National Director Jongi, but i Amar Shamu i founder of the Global Model India. Kapaling ba kini arangat, kila jiet yang bang yo ban let mi khmat ya kari India ka jongi ya ka North East India ka jongi ha kari Nepal ban yo ban ya kindu lang kumbalai phomon e kinong shimbenta naw kiri ba pher ka jong ka perthai ka jongi bangin shimbenta ha kani ka jingye khut ka pageant ka bala ai ka teng ka Mr. Global Man International arajar akusam. But lingba kani ka jingye khun ka ba yad kumba sansi e ha ka ba kita chibuan ke jingya shimbenta ki jingye khun ha kini ki sansi lenter ya ka bangila ban jer ke teng kum ka national costume ka resort wear ka formal wear but come tam a closed door interview ya ka ba nga kum khun samla jongari khasi ka jongi jong shro jongi ngalayo ban keren nei shapang kari khasi ka jongi shapang kiriam ki bet jongari khasi ka jongi shapang ka handloom namar nga di fashion designer ro tinga keren shapang ka handloom jongari khasi ka jongi shapang ki jan ki ba penmi kari khasi ka jongi tikolong ka ege jing song sarong ila ka jongari bangila ban pen pau ya kita kiriam ki bet ki jongi hakum kata karen san kaba kisamla na baro kaperthai ya kundu lang ban keren nei age pangkari bagajat kun Bajo cepat ini kan ka title ba fior mo. Kai ka rule ba fin le ma fin ni ka hakan ko ma fe kan fi represent ya kan ni. te hagajing ya kun jonga po Nepal ka Global Man International Arjar Kusau la yo ngayo e ka kusnam Global Man International Ambassador te kum ambassador ngadai banlong ka face jong ka organization lan ni ban ong no ngadai ban ni khmat ka organization bala ai ka teng Global Model International ti ka bumut la dan kinu ki projects ka bakani ka organization ka le kala banlong ban wan rai ka roi ka par ka inang salang lan ni kala banlong ha ka ban ai jingerap yano kala ban charity works kemudian kata batru ngala ban keren ka bay day bat kinu ki projects bakani ka organization kala ban le Nal kita ki bat personally nakali of hibat simet. dina kalyang jonga pade kadi ke ka ban wanra ya ka bay day bat ka jingi day simet pade da ka banga job ya kan ni ngala ban wanra ka roi ka par emang salang kamtam nga haunis na mo bala adap ngadang sedang ban snaya kanika organization ka jonga ka bala ay kateng day try society hakaba ngalun lang ya kini ki review on sub na kanika dong ka thain ka jong ni kita ka jingyo ya kanika nam padeng ala ban yarap ken ni ki review on sub ban penmi lam sya ka perthai kan yo I ba ka ri khasi ka jong ni kamran dien shu kamlong shu hadien ndai kala kieu kat badang mi kismi tiling ba ka jingyo jong kani ka nam ka bangawan na po Nepal ngala banle kini kita ki barok kala fli kala kalenti ha ka bay de ba kirio dan sab jong ka ri ka jabinyo ka jong